Paralok parajor, dang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong ngi. Ha kane ka video ngin wanrah sha phi ïa ka khana tang u khun Khasi shaphang ka pung Weikiang ba kumno u Ren u ïa poi kha bad ka Puri. Slem slem ba mynshuwa la don ha kawei ka shnong Umñiuh kawei ka riew kynthei kaba don tang uwei u khun shynrang uba kyrteng u Ren. Ka ïeit ïa u haduh katta katta bad kam ju sngewtynnat satia ban ïohi ïa u khun da ka khmat kaba diaw bad ba sngewsih. U Ren ynda u la samla bha u la long uba smat uba sting, u thung ki bri kwai bri soh bad baroh arngut ki im suk im saiñ. Ki bri jong u Ren ki don harud jong kawei ka thwei kaba jylliew kaba kyrteng ka pung Weikiang. Man ka teng ba u sngewthait sngewjrem u ju leit ban khwai na kane ka thwei bad barabor u ju ngat bun tylli ki dohkha bad wanrah sha ïing. Ha kawei ka sngi ba shit kdang bha u Ren u la sngewthait ban trei bri. Kumta u la shim ïa u rymwiang bad u la sei khwai ban leit khwai na pung Weikiang. Sngewphylla ba ha kata ka sngi khlem dait dohkha tdot la pynshad bad pynap kumno kumno ruh. Kumno re kumno ka khmat jong u ka leit shad sha shiliang thwei bad da kaba sngewphylla kaba khraw u la ïohi pynban ïa kawei ka thei samla kaba bhabriew haduh katta katta ba ka sum ka sleh bad ka shong kai thad sngi lyngngai halor uwei u maw. U Ren u la dum buit tlip namar ba kata snem u la wan khwai hangta um shym la ju ïakynduh koit ïa kano kano ka briew hangta. Mar kumta u la leit bran bran ban ïakynduh ïa ka hangta halor mawsiang. Phi dei ïei kong, naei phi wan bad shano phin leit, u la kylli ïa ka. Nga dei ka khun jong ka pung Weikiang bad ka ïing ka sem jong nga ka don hangthie ha trai ka thwei, ka la jubab. Kane ka la pynlyngngoh jur ïa u Ren bad um lah pyrkhat satia ba kata ka dei ka Puri. Ynda ki la shongkai hangta bad ïathuh khana ïa kane katai kumba ju long lem ka pyrthei, u Ren u la kem jingïeit ïa ka bad ka ruh kumjuh ïa u Ren. Te lada phi da ïeit shisha ïa nga bad phi da don ka jingmut hok ban shong ban sah ryngkat bad nga, ka la ong. To mynta ngin ïa leit kai noh sha ïing jong nga hangthie ha trai ka pung Weikiang. Ynda u Ren u la kohnguh, kane ka samla ka la kat ïa ka um da ki sla kti bad hamar hangta hangta hi ka la paw ka lynti bah kaba lam shaduh ka ïing jong ka. U Ren u la ïaid na kata ka lynti bad kata ka Puri tad haduh ba ki la poi top haduh ïing jong ka. Hangta ki la pynlong ïa ki ktien sai ïong sai saw, ki juban ksiar juban rupa ba kin ïa shong ïa sah ryngkat noh kum shi tnga. Ynda u Ren u la sah hangta ha Ramew lai sngi lai miet bad kata ka Puri, u la sngew kynmaw ïa la ka kmie sha pyrthei. Ka ruh ka la mynjur mon sngewbha bad u Ren u wan poi ban ïakynduh biang bad la ka jong ka kmie. Ka kmie ryngkat ka shnong ka thaw ki la sngewphylla eh ïa kane namar hapoh kita ki lai sngi lai miet ki la wad shnong wad paidbah ïa u Ren, hynrei kim shym lap syrngiew syrngit satia ïa u. Ynda u la ïathuh ïa kiei kiei ki baroh kiba la jia ha u, ka shnong ka thaw ki la sngewthuh shynna ba u Ren u la ïa poi kha bad ka Puri. Ka kmie u Ren ka dap da ka jingkmen ban ïakynduh biang bad la u jong u khun. U la phla bad ïathuh ha la ka kmie ïa ka jingshisha baroh kiba la jia. Khatduh eh u la ong kumne ha ka. Mei, kane ka briew kaba nga la ïashong ïasah ryngkat ka pyrsa kurim jong phi, ka kwah ban wan kai te phi ban ïakynduh bad phi. Te lada phi khuid phi sngewbha, to pynkhreh pynkhrum ba kan wan peit kiew. Sar ïa ka phyllaw ka dwar bad pynkhuid ïa ka ïing ka sem kum ka burom ba kan wan jngoh wan peit ïa phi. Ka kmie ruh da ka jingkmen ka la kohnguh bad wer de ïa ki lok ki jor ki marjan marpa ban ïarap ïa ka ban pynkhuid ïa ka ïing ka sem, ka phyllaw bad ka dwar. Kumba la bthah u khun, kumta ha kata ka sngi bad ka ïa ba la ïabuh ba ka lok u Ren kan wan paw pyrthei ban ïakynduh bad ka kiew kurim. ha khmat u kha u man, u lok u jor bad u marjan marpa. Ka jingbhabriew jong kata ka briew, naduh ka dur haduh rynïeng rynïot, naduh u shñiuhkhlieh uba jrong haduh khong dong jat, kaba khlem don jingduna ei ei shuh. Baroh u lok u jor ki la shu ïa peit seh, peit lyngngoh lyngngain. Ka kmie u Ren da ka jingkmen bakhraw ka la pdiang sngewbha ïa la ka pyrsa kurim. Hynrei shuwa ba kan rung hapoh ïing, ka leit ïohi kumno re kumno ïa u synsar ba la buhrieh ha kyndong jingkhang. Mar kumta da ka jingsngewsih ka la phai dien noh bad ka la ong, "Ko Ren, uei une uba phi pynïeng ha tyngkhap jingkhang? Naduh mynta ka sngi ngan ym lah shuh ban wan kiew ha ka ïing jong phi. Kumne ngan la leit noh. La phin bud ïa nga ne phin sah hangne, nga te ngan leit noh." U Ren da ka khmat kaba sngewsih u la phai sha la ka jong ka kmie bad u la ong, "Kumba nga la kular, ka soskular ju ban lak bad kum u rangbah uba dei ban mih na la ka jong ka ïing, nga ruh ngan leit lang noh bad ka. Bad da lei lei ruh ngan ym wan phai shuh. Hynrei mei ba ïeit, ba phin tip ba nga dang im bad ba nga suk nga saiñ, phin nang ïohsngew ïa nga ba nga saham na pung Weikiang." U Ren u khublei khatduh ïa la ka jong ka kmie bad baroh arngut ma u bad la ka lok puri jong u jar ki ngam hapoh um Weikiang. Bad haduh mynta mynne kim ju wan paw pyrthei shuh. Hynrei haduh mynta mynne, haba kane ka kshaid pung Weikiang ka heh bha, ki briew jong kine ki thaiñ hateng hateng ki ju ïohsngew ïa ka jingsawa kum ka jingsaham na ka pung Weikiang. Bad ki ngeit ba kane ka dei ka jingsaham ban ïathuh ba u Ren u dang im bad u suk u saiñ.